Kajingmi ki jinggan thot na ki noya lam jong ki wei ki seng san parthai dang ha ki ni ki khendiat banai baladam haswa ke election je nomi khmat sakayeng dorbar thau ain lok sabha ba anda job kurtong ka voice of the people party unam la ban kran marway henry unlet tang ban song bam so at hakendong kala penlong yo president ka VPP upa Arden Miller basayuman ban pen phai nia halor ka ni ka jinggan thot Habakran ke khat nyau tarik nailar arja arpusau hakajing elang ai khublei habaratu na kabenta kajing job don buram jau Dr. Ricky AJ Singkon ya ka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency uba Arden Ulaong ba hadu menta 4 don UMP ubenut ban kran hayeng dorbar Lok Sabha halor kajing khayitu yau doyong daki high level kumbala penpau partai UMP bementa Nalor kata uloang bahadian kejing yo kejing job hak election MP bon kinong mikmat ki kentaj haba ki paj ba ki lek ban pan jingaram bat ban pha yaki ban pan na ka VPP uloang baki klat baki de ki syakri paj ba hak bakin hap ban lek ban pan jingkersan naki sisen hak sansnam ka election ka baplatam na election baro kabala kren brio amdei tang hak ni ka jela ka jungi Henry kala kren brio watch ki wei ki jela ki badon chikini ki tan shatai lamingi kabal kren brio ru ki wei ki jela ki bakli shapang ka voice of the people party mar kata kata ka dekat kamram jini banon banai khublei phi ki pajba ki bala penlong ba kini ki jela ki badan marjan jongi ki wei pat ki jela gari India kumala batai de Dr. Ricky AJ Singkon Kibalay kendoi hapo parlimen baki dak kuat bantip ya kata ke judge politics ke jungi ka politics ka ba upat ba usehi na ledi ke pisa ka bailet baiwan ka bai kali habolet meeting ka politics ka ba upat ba usong jahi na ying balik ba upat ba ulami syahmat o ka dei shisha ka politics ka ba platam hagar India kani kala kren brio o kitu ki ba auta MP BPP la do job to pra le ayo po parlimen barway Oh, don't we MLA ni bakran sarong ba anas tahu sini bam soat hiang tu. Nrei judan pat UMP bakran bom UMP jungi bengi pak marway. La judan ubanut banlet ang parlimen bagadan gajing kai do yang tu jong kita ki high level. Pat judan mano ngin hamanai kublai kerpang yang UMP jungi ubanut bakran ya gajing sisa baga partai India katip ba pleng hapo Meghalaya kajing kai do yung tu jong ida ki high level kaya kat mangi barit barya tangan bam ru nyimyo denam nei pai babi namar kita kadau keren yangi ka ba pikren ngin pendat ya ka kamram kum ki syakri jo pat ba padon ngila pendat ka shong ho pat ba ken umnu pun rai ya ki sni ki por ki banwan kumala keren di MP jungi hadian ba job la debt collection MP habagi patba ki sedang ban lek ya kendo iki MLA habagi don kam oh kita ki MLA kita keren persya haba pila job upra kilet upra ki kilet bagi di ki syakri ki bawan ban kerpat ya gajing kersan jo patba shisin sansnem batang namta sansnem bagi syakri yo patba oh ki kilet upat ba ulang kenra upat ba ban raya no ban dit no ban Nakaliang Dr. Ricky AJ Singkon ulaang bakumba ka parti kala ai ka jingkular ban syakri ya ki pajba ya ka bala ban ai jingarap kinle henry ka VPP kampen slor ban le ya ka nuku ka kam hakalenti ka bamdai ban yang aside negara jongpi ngajuang abang yang hantu parlimen nalong marway na har ka VPP don tangway MP na inga martatin ban nga kwi lenti adin gajing ekran gajonga bagi kat tu kadek MP nimtep lese kalapan sapyang ru shekeway pat ki benta jong kadek thai namingi way bantep namari ki don nadu napok madet napok Chhattisgarh ki batep ya ka VPP shadow South India ki tep ya ka VPP ki don ki ai de chiting ru sanga Kyong ikwa ia ka bakum kani namaram dei tang mangi besong basa ani ki mat ni gijing namar ka politics jong ka bamsa namar ka politics jong ka jingle siang kmat namar ka politics jong ka jingle donbor kiru kimat kumbama mangi ai bala bantip pade na kani kari tip le kari
kabla tekip lay bangila banlong ka jinkerman ru wat jagari India hi barok kuai na so banlong namar kata daw khobre shibo ni pigi paipa kebla bo ka jing shanya how new shakti over nagalyang jonga nadok kapor elap collection kabangi kular kalong tang bangin shakti hok bat bangin le hok bat ban yadu da kalanti kabade kalanti kabangi nginya minum syukur dan tok ipada bat ngin kran bet ke akabashai agabapa teng le se kalapan petnok mesin ya kita wan ban pan ni kejingira Ray ya kabamla balong te kasa kumta Ray kanu kaba ni kanon kala bat kata ke kiba nasyam harga ni kejingira kanti kajuma bakhandia Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba bha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Nila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 don jinga dei kumno. Yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngien ngat haki babun ki jingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upajba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.